Ni kane ka jaka. Nga teng nga kmen palat phi. Katno ngut phi kmen, to rah kti sa shisien. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Phi lah ban pynhap ïa ki kti jong phi kane ka miet. Nga leit ïa kaba ngan kren tang khyndiat ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka miet kaba mynta. Bad ha kane ka miet nga kwah ban kren ha kaba ïadei artylli ka lynti kaba U Blei u kwah ïa phi ba phin jied nangne shakhmat. Haleluya. Katno ngut phi thrang shisha ban shakri U Blei da ka dohnud baroh? Rah ïa ki kti da ka dohnud kaba shisha. Nai rah kai. Mo, rah shisha. Bad haba phi thrang ban bud ïa U Jisu, katno ngut pat de phi thrang ban ïaid lyngba ka jingshah shitom? Ka lynti ka jong U Jisu ka dei ka lynti jong ka jingshah shitom. Ym dei ka lynti jingsuk. Sngew. Lada phi ïoh jingsuk nangne na pyrthei, ka dujok ka la ap lypa ïa phi. Bun bah, bun bah ki nongïalam balang kin sa poi sha dujok namar ba ki kwah jingsuk palat nangne na khyndew. Kin sa poi dujok shibun bha. Ka jingshakri Blei ka dei ban shah shitom. Te ka daw u Paul u ong, ka dei ïa ngi ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar, ban ïoh ban pynskhem ïa kine ki langbrot. Ki nongsharai ki dei ban ïaid shibun ki jingjynjar. Hynrei nongsharai mynta ïaid na ba suk ba suk. Ngi donkam ban ïaid lyngba ka jingjynjar. Shah kren beiñ ngi la mong. Hynrei ngim dei ban mong. Ka lynti jong ka jingshah kren beiñ ka dei ka lynti Blei. Haleluya. Ka dei ka lynti Blei. U Jisu naduh ba sdang ban kha ïa u, la thwet ïa u ban pynïap ïa u. Mano ba thwet ban pynïap ïa u? Ïathuh, mano ba thwet? La thwet ïa u Jisu ban pynïap da u Syiem Herod. Haleluya. Namar haba u bna ba la kha syiem hapoh Bethlehem, kaei kaba jia? Ka wan ka jingbishni ïa u Herod syiem. Bad haba ka wan ka jingbishni, u thwet ban pynïap ïa u Jisu da kaba shukor ïa kine ki riewstad ban ong, khie leit ban khot lem ïa u. O, khie leit ïa kata ka jaka, bad ynda phi la poi ïa kata ka jaka, sa wan ïathuh lem ïa nga, ba nga ruh ba ngan ïoh ban leit ban mane lem ïa u Jisu ha kata ka jaka ïa kaba u don. Hynrei kane ka dei ka mynsiem suri haduh kat mynta, ka mynsiem suri ka dang don haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te ka daw u Herod u don ïa ka mynsiem ka jinglong suri. Bad ainguh ïa U Blei, haba kine ki riewstad ki leit, u wan u angel jong U Trai ban kren ban ong, wat ju ïaid shuh na kata ka lynti, leit noh na kawei pat ka lynti. Haleluya. Haleluya. Lada phi sngewthuh ba kane ka lynti kaba phi ïaid don suri, ïaid noh na kawei. Haleluya. Ka jingshakri Blei ka eh palat nangne shakhmat. Bun ki briew shakri ïa U Blei da ka jingarsap. Shakri ïa U Blei da ka dohnud ba kwah burom. Shakri ïa U Blei da ka jingkwah tang jingïaroh beit. Nga kwah ban ong ïa phi, kiba kum kita kin duh ïa ka bneng kine ki sngi kiba khatduh. Te ka daw bun bha kiba mong. Nga kynmaw, shuwa ba ngan wan ïalap, shuwa ba ngan leit ïalap, kan sa don ka jingïalap hapoh Mawlai. Nga la ïoh lypa ka khubor ba ong ïa nga, Ronald, wat ju ther palat re mo. Nga ong ngam ther, ther U Jisu. Haleluya, ther U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ban pynim. Mo, U Jisu haba ki Pharisi ki wan hajan jong u, bun sien u kren ka ktien kaba eh ba eh palat, namar ki khlem wan da ka jingkhuid, ki wan da ka dohnud kaba arsap. Te ka daw U Jisu u sa ther ïa ki. Haleluya. Ngi donkam ban kren ïa ka jingshisha nangne shakhmat. Tangba tang kawei, kren ïa ka jingshisha da ka jingïeit, ym dei da ka jingbitar. Bun ki briew ki ther ïa ka jingshisha da ka jingbitar, dei hangta U Blei u sngewsih. Nga ha kane ka miet nga kwah ban kren ïa ka jingshisha da ka jingïeit. Ka ktien jong U Blei ka ong, speak the truth with love. Kren ïa ka jingshisha ryngkat bad ka jingïeit ka jong U Blei, ryngkat bad ka jingsngewkhia, ryngkat bad ka jingpait ha ka dohnud, ba ki briew kin ym sahkut sah hajuh. Haleluya. Nga ainguh sha U Blei, U Blei u ai ka jingshakri kaba nga ïoh ban shakri. Ngam kmen than ba ki briew ki bun ha ka jingshakri kaba nga don. Nga kmen dei tang kawei, ba ki briew ki san ha kaba kynja mynsiem bad ba ki long shisha bad U Blei. Lada bun kam pynkmen re, namar nga tip U Blei ruh um shym sngewbha ïa kata. Phi tip kaba U Blei u shym sngewbha, dei haba ki mynsiem kiba kordor ki long shisha bad U Blei. Haleluya. Dei haba ki mynsiem kiba kordor ki seisoh ka jinglong mynsiem ka jong ki. Dei kata kein kaba U Blei u shem sngewbha palat. Te ka daw nga shu ong ïa U Trai, nga ong Trai, lada kine kiba shakri lang bad nga, lada ngi ïohi ki sahkut hajuh, dei ka pop ka jong nga. Hynrei bun ki nongsharai lada ki ïohi ki langbrot bad ki sahkut, ki ong ba dei na ka pop ka jong ki. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada ki langbrot ki sahkut, dei ka pop jong u nongïalam. U David ha ka por kaba u la leh ïa ka pop jong ka jingsarong, ki ïap ki mynsiem kiba kordor da ki hajar bad da ki phew hajar. Nyngkong um lah ban sngewthuh, hynrei hadien u ïit ïa lade, u ong Trai, ki leh aïu kine ki mynsiem kiba kordor? Ma nga kein nga la leh pop, ma nga nga la leh pop. Duna palat ki nongsharai kiban ïohi ïa lade kine ki sngi kiba khatduh. Shuwa ba ngan ïalap ïa phi paidbah, ngan ïalap shuwa ïa ki nongsharai lada don hapdeng jong phi kane ka miet. Kylla kaba mut ko ki nongsharai balang, kylla kaba mut long shisha bad U Blei. Phin sa ïohi ka jingpynsleh jong U Blei. Lehraiñ ba U Blei u pynsleh ïa une u khynnah rit ha ka jingshisha dei na ka bynta jong ki nongsharai nyngkong eh. Wat sngew ei ei, ngan kren la ka kren. Balei U Blei u sa sei kum ïa une u khynnah bym long ei ei? Dei namar duna kiba aiti, duna kiba long shisha, duna kiba fasting, kiba shah jingit, kiba dem, kiba duwai, khyndiat palat. Ym don. Ta ka daw U Blei u sa sei da kita kiba pynkohnguh. Ngin ïa phai ban ïa khyndiat shuwa ïa kaba ngan ïoh ban poi sha ka khubor. Ka gospel, ode ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 5. Ngan pule ïa kane khnang ïa kaba phin ïoh jingshisha ïa kane ka miet. Kam ki Apostol 5:32 ka ong kumne. Ngi te ngi long ki sakhi ïa kine kiei kiei ruh, kumjuh ruh U Mynsiem Bakhuid, ïa uba U Blei u la ai ha kita kiba kohnguh ïa u. Haleluya. Hangno u ai? Ha kiba pynkohnguh ïa u. U Jisu na ka gospel Ïoannis 14:15 u ong, lada phi ïeit ïa nga, to phin sumar ïa ka ktien ka jong nga. Kaba mut to phin kohnguh ïa ka ktien ka jong nga. Bad lada phi la kohnguh, u ong, nga ruh ngan duwai ïa U Kpa, te un ai ha phi ïa uwei pat u nongpyntngen, ïa U Mynsiem jong ka jingshisha kein, ïa uba ka pyrthei kam lah ban pdiang. Haleluya. Lada ka balang ruh kam treh ban pdiang ïa ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, ka kylla pyrthei. Namar U Jisu u la ong, ka pyrthei kam lah ban pdiang. Balei kam lah ban pdiang? Ka ktien jong U Blei ka ong, naba kam ïohi ïa u, lymne kam ithuh ïa u. Phi hynrei phi ithuh ïa u, namar u ïaisah bad phi, un long ruh ha phi. Haleluya. Ha ka jaka ba kin pynrit, mynta ba kin dem ban duwai, ban ong, Trai, nga ruh nga sliang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki jaituh ban duwai, jaituh ban pynrit ïa lade, eh ban pynrit, eh ban weng ïa ka jingsarong, kynnoh noh ïa U Mynsiem Bakhuid ba u dei u ksuid. Ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid ba u dei u ksuid. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka don ka jingma kaba khraw ba phin kren ïa ka jingtrei jong U Blei, ba phin ong ba ka dei ka jingtrei jong ka ksuid. Ym don jingmap da lei lei, da lei lei, ym don jingmap. Lada phim pat tip te ym lei lei. Hynrei lada phi la tip, ym don jingmap. Da lei lei, em, em, ym don jingmap. Phi kiba kren kai ïa ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, ym don jingmap. Lada don hapdeng jong phi kane ka miet, phi kren ïa ka jingtrei jong Mynsiem Bakhuid, phi ong ka la ïa bieit, ka la ïa ïoh ksuid. Kane ka dei ka miet ba phin kylla ba mut noh kloi kloi. Ïoh ba kan lap ka jingbitar ka jong U Blei ïa phi uwei pa uwei baroh. Haleluya. Lada phim sngewthuh, shu ong, Trai, pynshai seh Trai ïa nga. Hato phi la da thikna ba u dei u ksuid? Hato phi da thikna ba ka dei ka jingtrei kaba bakla? Peit ïa kito ki briew kiba mad ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, phin ïohi ïa ka jinglong ka jong ki. Kylli na ki kaei kaba ki mad, kin sa ïathuh ïa phi. Ki ïoh mad ïa kaei? Ïa ka jingsuk, ïa ka jingïeit bad ïa ka jingkmen, ïa kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Dei ne em ïa kata? Mano ba lah ban ai jingïeit? U Soitan u lah ban ai. Soitan u lah ban ai jingkmen? Ym lah, namar u Soitan um don jingkmen, don jingsngewsih. Namar kaba kut jong u ka la dei lypa ka pung jong ka ding. Ta ka daw u Soitan u dei u tynrai jong ka jingsngewsih. Te nga kyntu ïa phi ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki samla. Kylla kaba mut noh kloi kloi, shuwa ïa kaba ngan kren ïa kane ka khubor ha kane ka miet. Kylla kaba mut noh kloi kloi. Nga la lap, ki don ki briew kiba kren beiñ ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Katno ngut phi kynmaw, mo? Ananias bad ka Saphira, ha ka por kaba u Petros u dak pura da U Mynsiem Bakhuid. Ha kato ka khyllipmat ka don ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei. Ki wan ban shukor ïa u Petros, mo, baroh arngut shi lok, shi khyllipmat ki ïap. Hangto hangto ki ïap, ki dkut mynsiem, baroh arngut shi lok. Ta ka daw ka don ka jingma kaba khraw. Ainguh ïa U Blei phi ba U Trai u khlem pat shah ïa phi phin ïap. Namar u tip ba phi kren da ka jingbymtip. Haleluya. Mo, te mynta phi la tip, nga ngeit phin ym lehkai shuh. Te ha kane ka miet ngin ïa leit ban phai bad nga na ka ktien.